Hapdang jong katalang kabakriat, uway using ubahe, pat ubatangan, ulaya jar lang ba kasnong kataw, kabala taplot takayor. Jengay na kata kajaka, ubanaya ulasange hangta, haden boluyo iya kidin jat jong une using. Une ulalit panbot jar yaki, bat kita kiding jat, kilakot harut jong kaway kataliw kabajaliw. Kansan hangta, kajing sawa kabajam, kalami na po kajing dum jong kata kataliw. Bat haba ubanaya ulapit siya po, ulayo iyo une using. Ula perkat, ladang ino iya uhang ni, uway ubriw, unyap menta kamit. Perlok bans nyo thu iya kani, ngiday panpay, siya kabastang jong kajing yay lenti jong ubanaya. Ubanaya, umday ubriw bawan na kaying em, une umdon kisipay, kumba kiway de kidon. Henry, uday tang ukon jo ulang do, na kaway kasnong red. Parkane, kamday tang kajing yathu kana, syapang urang nong yale thama. Henry, kane kaday kajing yathu kana, syapang ubriw, pusyar kay tam, ha ka Bible. Ubriw, ubala jet ublay, panyada yakis em ki bakraw tam jong kari Israel. Klem da perkat arsen, ubana ya ulahir syapo kata ka krem. Kane kalong ka krem ka bakim, bat ka bakriat. Omdon jaka banpet, omdon jaka banre. Hangta, uta using ula jam syakmat jong ubana ya, rengkat pat ki beniat ki bahe, bat ki banep. Bat une ulapen hairstet yalade baik sya baying ubanaya. Ubanaya syam lakan randen, ulaya kendo ya uta umrat klau, mar persya, mar kabor, bat para marwe. Batang kasih kelipman, ubanaya ulala ban penlem ya une useng. Haba ubanaya ulakiu na kata kakrem. Latap lot ya ubaro siranyeng tang da kayor bat kasnam. Pat naduk kata kasngi, une day syuk tang uriw paitba. Henry ukalalong kum ulejen, uriw krabor jong kata kasnong. Bat kaba tip kalong, bakane kakam kaba ule hakane kamet, kan sa shimno na ya kane kajing im kabalat loy, kabajay kaba im uyay. Bat kan sawan lam ya kijing kibasyar kay ha kaba kasnam kan play habaro kari Israel tang nakabenta ban yada ya kakets em jongka kakubor syapang kabor jong ubanaya kala sapriang stat syan une ulalap yalade ba uyeng hapdeng kamadan thma ha kakanhun sipai jong usem David. Usem David, uday usem ubakraw tam jong kari Israel. Usem uba ya ublay, Henry laker saudong ya tang da kinong syun suda. Hagaway kasngi, kinong Israel, kilaya kendo ya kakanhun sipay jong kari Moab. Kinong Moab, kilong kibasyar kay, kidon arngut sipara kibayalam ya kakanhun sipay jong ki. Kini arngut la ito yaki, kum kinong yale thama ki bakraw tam habarok kaway kari Moab. Kilong ki bastet bat ki baklain, bat ki ba bomdon kano kajing snyolem. Kini kila perta persya yaki Israel. Hato omdon mano ubala banyakon bat ngi. Hato ki brew jo David kilong tang ki kena red suda. Kisipa Israel kilastang ban syepteng. Henry ubanaya ulami syakman, bat kini arngut sipara, kilastang ban mare baik syau hakaju kapor. Arngut persyak tang ya uway. Henry ubanaya jaik ba ulong ubakam stat, bat kajinget jong kakam kalany. Da kajing penlek jing mot kabajar kabajay ulaya kun persyak ya baro arngut. Ulakiar na kiwait lam kibakya jong ki. Pat ulas tang ban pom penpai sama tang sikalipman kine arngut kirang ba nong yale thma ki bakraw tam jong kari Moab kilahap pen kalon yap ha kamadan
Ubanaya ula nyet ya ka wait lam ka jong u bat ula phai sha ka jaka sa jong u kat ba us em David udang pet ye u bat u yo i ba Ubanaya dei tang ubreu ubakhlain henrei udei ubreu ubaklem kano ka jing syapte kat ba ki por kinang yai kinong Israel kila job ya bon teli kitama henrei ka jing yele ka bakrau tam jong Ubanaya ha madan thama kadang yai ap yu ka Israel kala lek ya kon persya ya ka kanhun sipai jong kari Egypt bat kinong Egypt kidon ya ka wei ka tiar yele thama ka bakar pang ka jong ki ubreu ubahe hadu kata uta unong Egypt ulong ubajrong ubakhlain lajan prapot ai kikti jong u kilong kum ki thedeng henrei ka bashir kai tam kalong ka tiar yele jong u usum ubahe pat ubakhya hadu kata uta ubreu ular khe haba upet sha ka kanhun sipai jong ka Israel pha ye ubabha tam jong pi ngan penba mi u hakisim Ubanaya ula yeng marwei hang ta bat une ubat hakakti jong u tang de udeng shok lang so mo kibreu jong u kila persang ban khang ye u henrei Ubanaya ulu juba katiar kampen long ye unong yele thama ubakrao bat unong yele thama umla ban job klem da don ublei uta ubreu ubahe ula stang ban kawang ya kikti ki bakrao jong u bat ula mait da usum bakhya jong u ha ka shadem jong Ubanaya kane kala dei ban kat arliang ya uno ubreu te shuwab uta ubreu unla ban panpai ya kakti jong u Ubanaya ula kum yo klau no ya uta usum na kikti jong u bat Ubanaya sham la ap ula panpai sama u da utahi ujo usum ula pendon kam ban ya kon persya padu patang ka sikhlipmat uta ubreu ubahe ula khlon yap no ha madan haba us em David ula yo iya kane utip ba Ubanaya ulong ubakarpang sisha kumta kwa shu ye u tang hapo ka kanhun sipai jong u ukwa ye u bandon no hajan jong u David ula penlong ye Ubanaya kum ukapten jong kinong ap bahara ki bakarpang jong u usipai ubala jet karpang pat kakam jong Ubanaya kalong kapasuk yada ya us em David da kisnem Ubanaya uyeng hajan ka khet jong us em upeng usngap uyada henry kat ba kisnem kiyai us em David ula stang bantemen umla shu panyalam ya kanhun sipai jong u umla shu watang ban mi shabar ula sakot tang ha ka jingthia bat haba us em ula jan yap ki breu kilastang ban so boy kumno ban yo kni ya ka khets em na u henry u David pat penbena mano ban longs em henry u blei ula dep jet yu Solomon u khon samla jong David tang ba u khon rangba jong David u Adonija u basnyau sarong bat u bakwa bor u lakwa ya kapang skets em tang haladi u tip ba u kpa jong u ula tlot bha menta hadu kata bat la shu pan khang yu kumta u Adonija ula thau ya kabuj kumno ban yo kne ya kane ka khets em bat ula khot ya uju up u commander bahakle tam jong kanhun sipai paro bat uju apro ula manjur pan ya rap yu bat hadin kata u Adonija ula khot se yu Abiatar urang ba lengdo bat uta ulang do ro ula manjur pan ya rap yu kumta rangkat u commander jong kanhun sipai bat urang ba lengdo ha kaliang jong u Adonija ula perkhat ba don shu mano ro ubala pan khang yu henry u Adonija ula le ya ka wei ka jing bakla ka bakrau tam sham la khot ye Ubanaya utip ba la ban thet yu utip balada Ubanaya udon hangta ka buj jong ubaro
kan sepulom no hakawai pat ka benta jong ka yings em ka tengah jo u David ka bat Sheba bat unong ya thu lupa u Nathan kila mare kamra thia jo us em kine kila lech maham ya us em David shaphang ka ne ka buj jong u Adonija pat haba us em David ula tip ya kane ula khot tang ya kibriu ki ba ula banchanya ula khot ya usadok ulang do Nathan unong ya thu lepa bat ubana ya bat ulaong shem ya kapang sngets em jonga bo ya ka halor ka khle Solomon ya lam ya u shakawa kihon pensle ya u kum us em halor ka Israel pot ya ka turoy pato perta imslem us em Solomon unshong halor ka khet jonga mar kum tahi ubana ya rengkat berkikat to kat nengot kinong bot jong u kila lech ban ya lam ya us em Solomon sha ka wa kihon bat hangta uleng do ula the ya pnyang ba khoj halor ka khle jo Solomon ka tu roi kala stang ban sawa bat ki pai pa kila ang tang de ka jing kemen kat ba kanong ba barok ka we ka dang le kemen we unong lam kten ula lech mare shu Adonija bat ulaong us em David ula penlong em ya us Solomon kum us em jong Israel bat ubana ya bat kinong ab haras em kidon rengkat pat u kanong ba baro kadang yelek men habau Joab u Adonija ki yo snyo ya ka kerteng ubana ya kensan ka jing syap teng kalarung ha kasnam jongki namar kitip ya ka ei ka ba ubana ya ula banle kitip pakimla ban job ya u Adonija ha ka jing syap teng ula pet syakaduan jong ublay pat hangta ula kerpat ya ka jing isen ei na us em Solomon ro ula pen i ya ka jing isen ei u ha kata kasngi Henry kahima kampat long ka basngain pura namar haden ka jing yap jong us em David us Solomon ula long kum us em jong kari Israel bat u Adonija umla ban priang ya kane ka jing sha rem jong u hala u jong upara ula persyang sakaway kaboy panyo ya ka khet ula shim ya kaway ka syakri barim jong u David kum ka tengah jong u kanang ban pen i ya lade sya ka perthei kum ubadai shisha us em Henry u Solomon us nyothu ba u Adonija un om sange satya ban persyang ban stang ya ka thama udai ban pen sange no chisendon bat don tang uwe ubreu ubala ban pen senge ya u bat uta udai ubana ya lech penyap ya u laong us em Solomon bat ubana ya klem kano ka jingkeli klem kano ka jing artaten ula lech syeng u Adonija bat ula penkut no ya ka jing ma chisendon haden kata u Joab ula long u commander jong ka kanhun sipai jo us em David da kisnem Henry namar bo ulong u breu u baklem kano ka jing yai ne u bala penyap ya ki breu ki balui na ka benta ka bor ka ba u don menta baru u bala shat kalai us em David da ka ba ya rap yu Adonija bat haba u Joab ula yo snyo ba u bana ya ula wan ban penyap ya u ula pet syakaduan da ka perkhat ba om don manoro ubanot ban penyap ya u ha kata kajaka kabadai kajaka kentang Henry enda ubana ya ula rung syapok kata keduan ula ong us em u ong wan mi syabat em ai ngan yap hang ne la phai kten u Joab ubana ya watla udai unang ya pom ubakrau tam Henry uburompat ya ublay kumta ula phai shu us em Solomon ban lech kali ya ka ei ka ba udai ban le kumba u ong penyap no ya u hangta bat satep no ya u la phai kten us em Solomon bat ubana ya ula lech phai biang syakata keduan bat klem da yo kren ei ro une ula mat ya u rendang jong u Joab
te perlok ka jingya thu khana kalakut tang hang ne siaw bha ban subscribe ya ka channel na ka banta ki babon ki khana tang ki bakum ki ne khublai shipon